nang no kimi kitma hambat kijing ya kaja hapdeng jongpi kimi na kijing kwa prai jongpi ya kajing sngopa kibayai ya le apo jongpi pi kwa hendre pimyo ya kita kumta pi penyap pida kwa hendre pimla banyo ya kita kumta pi ania bat pi ya le tma pimyo ya ka ka ba pi kwa namar ba pimpan na uplay ya ka bat haba pipan pimyo ya ka namar ki jing thmu ki jong pi ki long ki bas new pipan ya ki ban pandon kam na ka banta ka jis ngo pha jong pi hi ko pi ki priu ki pomla ban shanya hato pim tip ba ka jing ya lok bat ka prthei ka long ka nong shon jong play uno ubakwa ban penlong lok bat ka prthei u penlong yeladi unok shon jong play wat prakhat ba kam don ka jisha ha ka jing tho ba khu ka ong ka mazim ka ba uplay ubu hapo jongi ka dap ta ka jing kwa ki bajur henry ka jing ai ka ba uplay u ai ka long ka ba kham khlain shu kum ba ka jing tho ba khu ka ong uplay u persha ya ki ba snow sarong henry u ai ka jing ai ya ki ba snow ret kum ta ti to pendem ha uplay to ya le persha yu paman bat un pet yap no napi to wan hajan uplay bat un wan hajan jopi to sa ye ki ti ko pi kin nong pop to pen ko ya la ka to nut pi ke ba sap to le snow si to yam bat to yam thang to pen long ye ka jirki ban kala sha ka jiyam ka jing kamen sha ka ji snow diao to pen riet ya la ti hakmat utrai bat un pen crow yapi